Kahinyo Tribe Integrated Territorial Organization hito hakakat way tarik yayong arajar arpun rio kalawan man ajing kersan yaw ba H ban seudor nonglang chairman ke Green Tech Foundation ubadang yai betang ya kejingya ki syong sa tangan kabaklambo por Hamadan Malki bandawa na kasorkar jela bari ban pendo ya kejing temu ban sna ya kejing tay halumpong deng. Habakran sikilat patay kubor ba donbok nakar presiden ulaong. Bagajingwan ki company bahe ban penyat ya kita ki resort bahe karom ajing mentoy ru ya ki try jela henry kan penyap ya ki try jela ki ba penyat ya ki guest house bat ki homestay. Habay day bagajing kran menteri rang ba ka jela bagajing tay ya ka touch yam resort and spa bakam day ha lumpong deng bat kan day ha orchid yam uba donbok ulaong bagaday tang kajing pentami. Nakaliang ka jongi hi ni yai kersat bagi yai donlang bangi dang abhiru ya ka jubab namar ya ka petition ka bangi latho ni la kernsai ba bangi persat bat min yai ne min hagane ka jinggen tawa ka jongi bat ni dang don rengkar be ka Green Tech Foundation bat ni ko aruban pensai kindiat halor ka jingmi kini ki lat thai kubor lingba kini ki sansnong lingba jong menteri rang baru te kabnung kong hi nga kwa ban ya keren sai chaki pagba jung ko bri nyok trap ba mentu ko si shwa ka ko statement hang te po sadar ru ngila de keren sai ngi ong ba ka jingwan jung ko 5 star kini ki 5 star hotel company yo nong ya ki jat ben riu jungi hendai ki penduk nong belingi keren kunta nomor ba ngilai i ka jingdon jung ki 5 star tam je ka jingdon kane ka Vivanta bat kamariat nilai i ba ki penyap no ya ke jingdon ki guest house bat kita ki homestay namar ba hakitu ki 5 star hotel majority hi bonu brio banabat kontrak basim to ban thep kam thep jam ki khna ru ki dei ki brio bai ki banabat ta ki bade na po sambes te borok hoi ka pisa ka bo point to la transaction ru kalek de asam kabomut ka revenue ka bayo ban collect na ka state ko jumi kam telun hangi henry collect be sabat te wat la kataru collect penen ka sarkar pe i henry kidang kop kidang kren ya kata 10 billion economy te habi dei bat kan ka jing persha ko jumi nomor ba khon ke jat revenue krep ki de ban tip ni wei udiang uyang kat bat ka tis nam juni bangi don kata ka bonding bat kata ka kubong ka kenkin nong wei ka jingya dei lani ka bonding hal lingba uthit diang bat this nam jungi namar yangi la kha la sel la kha la san la he angne ka bri nyotra te ka khando ka siap kumbang sikren ka por badai kariti ka jungi kata ka dei ka khando ka siap to habo ong gani ka madalan lani ka kme ka jungi kla dei lupa kata ka memoria ka kumnong penmong pensau ya ka memoria oh let's say king sadon kinong pungsan ki ong bo kasi jungi umla uneng tay rengangan supa pun syai bagi kasi jungi ru kila long eligible ban snai kita ki 5 star hotel ban shimi kita ki kontrak henry bagi dang stu pat bakari kasi jungi kadang duna babun ki ai namar hadu menta nyim phala ban pembiang ya kata kayo kot apo snong apo tau wat apo ke jelak takdau kini ki jungi ki badon ni kata ka bor pisa ki badon ni kata ka talent kim phat kwa ban penmong ya kamay mariang nomor ba klai ba ka sarkar adon kata ka polisi ka bala ban te kondon baling ha banong kumta pila i petang ha kata ka jing jaka badon kata ka jing jaka premier nyim phat kata ka ba ban la ban te lakam nyim phat biang ra ai na dong sedong henry la supa ban pungsan jubor thik kumbalong gani ka ting up ra yu tu kun blang kala long to bakani ka sarkar kalong kum kating up kum tau ni uban ra ya kata ka ba ko ba si ong ka kentian hawarna kat haban sungtho lakat ka ba te wat ko wi ru ki paj ba ru ngakwa ban kentui ki paj ba ban ngide ban wan chakmat ban yada ya laka ndo siap namar ngidangi ya thu pat kat kum ka historical layi ki kot kisla kumne kum tai kan saben ru ko por mangi haban mi bangin peni ya te dulir ki ba yade ka menor ke jumi ko kombat kendo ke jumi ka kom long tra jumi apo ka jadun ru trap namar ba kat kum kariti sensaru lagi ba ka sikshadok hi ki yada ini naki lat ki pensha le bor thombor bat ka jingle ka sarkar hagani ka kenti naidum tu si rum lai ba kila abuse ya kata ka bor ke jongki kila mo no kenten no wai ki abuse ya ka power ke jongki da ki ba
ra no kini kinong yalam jong GTF chapo sadar kato kila pungken lupai ka but ka democracy right hapo ka jela jong meklia hi na do usnem arpu ar kila de pronchai ba kala yam but ngila isai ro ba ka democracy hangni kam shimbim namar la shubul dos be balainya haban keren ya kata ka jing keren buldos namar ba ya kane ka sinji ya ka sarkar hi la sinchar hi de katto ka ni ka gi businessman awak nyimla penden dangshan hapo ka kini ki election ki barim bangi I bo way u businessman u lingba ga way ka kali jong way businessman bo buat je ka kali jong menteri rangba chapo armachal nang makala u shabat halor ki jingkit pisah te hakane ki jingtai ya kane ka 5-star hotel ka banangwan ko kidon bentah hiju ubrio te ki pajba ki ben stu ki ben chai ba kane ka dei kala bandai mi alech mi keno bala bandai baki haban ko ngu ya kita ki malik ko jong pitnang baki yo kata ka parti fan ko parko arpo fra te habiye de bat kisnong di thau ni kwa aban punchai baki pajba ki de ban sutho katkum ka statement lani ka jingkren ka bominin ki ong ba kisan snong kim persha ki ong ban yo kam yo jam tengah shukwa ban punchai kan dia men kane dang shen mi her chatai shopo bumyam nilik pej he industry sangno to ka sing kwa ban bu jingkli jong ki ya ki kisan snong hangno ki kam yo jam ki khon ka si ki jong pi hangno ki long HR hangno ki long manager hangno ki bella pechha tangai kani ka ba phila ya don phimya yo ai jing shisha phila tip shai ba indlawan ka 5-star hotel kamtam ye ki ki nong chong snong ye ki nong pech ka snong to ki umber ki la don ki homestay ki guest house ki to ki public le chano kan lawan kani ka 5-star hato phila tip ka dikrukom keren ka jong se I kumba phi pin slur ba ki khun jong bri nyu trep kin long tang kinong tong ndri pidi pen pinslor ya ki haba ka sarkar ka ai kata kalat ban le lingba kata entrepreneur ban shim kita ki bisa ban chna kita ki homestay ki guest house ndri phi pindu min siaman daga ba ong ba ai ba ka 5-star hotel kan mi bakan bus ko tourism ndri pidi pen kiyo show jong la jong ni barobor ni shetong ba tong ndai ya kiyo pramani ya kita ki 5-star up sa san post nem nomor arteling la don kenyo isba nomor bangi tip shai ba kat bang empat dan kata ka an ka babiang ka agreement ka bakor lingba kini ke sarkar wat mempat ko ai kadang bahaba kin sa dum ngin sa klaw sa shipor arpor nomor ni haban pet kat kum kajuk Habatin pet bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya